Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban sam hapdeng jong phi kata ka long shaphang ka jinglyngkot ki sngi ki jong u briew. Da kaba ngan pynshongrim ïa kane ka jingkren na kiba bun tylli ki dkhot Baibl kiba ïathuh shaphang ka jingim jong u briew ha sla jong ka pyrthei ka long kaba lyngkot shisha. Ha kaba ka Baibl ka pynsyriem ha ki dur kiba pher bapher, ha kaba ngin ïa pule mynta. To ngin ïa sdang shuwa ban pule na ka kitab u Job, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: La pynsyriem ïa ki sngi ki jong u briew kum u syntiew uba phuh, hynrei shen u tlor noh. To ngin ïa pule ïa kata na ka kitab u Job, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: Ki sngi u briew ki long kiba lyngkot, u mihpaw kum u syntiew, te la ot noh ïa u. Hangne la pynsyriem ïa u briew kum utu u syntiew uba ngi ïohi ba u phuh, u itynnad bha, hynrei shen u tlor noh. Kata dei ka jingpynsyriem ïa ka jingim jong nga jong phi, lane ki sngi jong ka jingim jong nga jong phi ha sla pyrthei, kiba tang shipor ngi mihpaw, hynrei ka don ka por kaba ngin ym don shuh ha sla jong ka pyrthei, kum u syntiew uba mihpaw bad shen u tlor noh. Kaba ar pat, to ngin ïa pule na ka kitab Salm kaba 73, ka dkhot kaba 20 pat. La pynsyriem ïa ki sngi jong u briew ha sla ka pyrthei ki long kum ka jingphohsniew kaba ngi phohsniew ha ka por kaba ngi ïohthiah mynmiet. Hynrei kata ka jingphohsniew ka kut noh ynda la wan pat ka step. Kum ka jingphohsniew kaba bang bha ha ka por kaba ngi ïohthiah mynmiet, hynrei kata ka jingphohsniew ka kut noh ynda la wan ka step. To ngin ïa pule na ka kitab Salm kaba 73, ka dkhot ba 20, ka ong kumne: Kum ka jingphohsniew haba peit ïa u briew. Kum ka jingphohsniew haba peit ïa u briew. Haba ngi peit lane ngi kynmaw ïa kito kiba ïeit kiba thoiñ, lane ki paralok, lane kito ki parabriew kiba la khlad noh na sla jong ka pyrthei, ki long shisha kum ka jingphohsniew kiba ngi ïohi ïa ki shipor, hynrei ngi khlem ïohi shuh ïa ki namar ki la leit noh. Shisha ki long kum ka jingphohsniew haba ngi kynmaw ïa ki. To ngin ïa pule pat sa kaba lai pat. La pynsyriem ïa ki sngi jong ka jingim jong u briew kum ka syrngiew kaba paw bad jah noh shen. Phi lah ban shem ïa kata na ka kitab Ecclesiastes, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 12. Ka ong kumne: Ki sngi ki jong u briew keiñ ïa kiba u la pynlut kum ka syrngiew. Sngap ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki sngi ki jong u briew kiba u pynlut ha sla jong ka pyrthei ki long kum ka syrngiew. Ngi ïohi ka syrngiew kaba mihpaw, hynrei tang shipor ka mihpaw, shen ka jah noh. Kata dei ka jingpynsyriem ïa ka sngi jong ka jingim u briew ha sla jong ka pyrthei. Nangta ngin ïa peit pat sa kaba saw pat. Ki sngi ki jong u briew la pynsyriem kum u lyoh uba mihpaw ha sahit bneng, ynda kumta u la jah noh jar. Phi lah ban pule ïa kata ha ka shithi u Jakob, ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 14. Hynrei phim tip kaei kaban jia ïa kaba lashai, kaba kumno ka jingim jong phi, naba ka long kum u lyoh uba mihpaw tang shibit, ynda kumta te u la jah noh jar. Naba ka jingim jong phi ka long kum u lyoh uba mihpaw tang shibit, ynda kumta u la jah noh jar. Haba ngi peit shatei sha sahit bneng ngi ïohi u lyoh uba mihpaw. Hynrei tang shipor u mihpaw, hynrei u jah noh jar. Kata ka dei ka jingpynsyriem ïa ka jingim jong ngi ki briew, lane ki sngi jong ngi ki briew ki long shisha kiba lyngkot. Nangta ngin ïa peit kaba san pat. Ïa ki sngi jong ka jingim u briew lane ka jingim jong ngi ki briew ka long kum ka jingïathuhkhana kai. Te ngin ïa pule kata kitab Salm kaba 90, ka dkhot kaba 9. Ngi pynleit ïa ki snem jong ngi kum ka jingïathuhkhana kai. Mo? Ka don katu ka jingïathuhkhana kaba ngi ïathuhkhana, ka don ka por kaba ka kut noh ka jingïathuhkhana. Ka long kumta ka jingim ka jong ngi ki briew ka long kum ka jingïathuhkhana kai, ong ka kitab Salm. Kaba hynriew, to ngin ïa peit pat ïa ka jingim jong ngi ki briew lane ki sngi jong ka jingim jong ngi ki briew ha sla jong ka pyrthei ka long kum ka um kaba la theh ha ka khyndew, ha kaba ym lah pat ban tong ïa ka. Ïa ka jingim jong ngi ki briew la pynsyriem kum ka um kaba la theh ha khyndew, ym lah ban tong pat ïa ka. To ngin ïa pule ïa kata ha ka kitab ba 2 Samuel, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 14. Naba ngi dei ban ïap noh. Naba ngi dei ban ïap noh. Bad ngi long kum ka um kaba la theh ha ka khyndew, ïa kaba ym lah shuh ban tong pat. Sam, ngi dei ban ïap noh, ong ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka por kaba ngin ïap noh, ban ngi long kum ka um kaba la theh ka khyndew ha kaba ym lah ban tong pat. Ka mut shisien ba ngi la ïap, ym lah ban im pat sa shisien ha sla jong ka dei ka khyndew. Te ka daw ka jingim jong ngi ki briew ka long shisha kaba lyngkot. To ngin ïa pule shuh shuh pat sa kaba hynñiew pat ïa ka jingim jong ngi ki briew lane ki sngi jong ka jingim jong ngi ha sla jong ka pyrthei ka long kum ka jingïaid lynti ha kaba ka kut ka la poi. Phi lah ban shem ïa kata, kitab Genesis ka lynnong kaba 47 ka dkhot kaba 9. U Jakob u la ong ha u Pharaoh, ki sngi ki snem ka jingïaid lynti jong ngi ki long kiba khyndiat. Ki sngi ki snem jong ka jingïaid lynti ka jong ngi ki long kiba khyndiat. Ha kata ka jingïaid lynti ka don ka por kaba ka kut noh kata ka jingïaid lynti. Kata ka dei ka jingim ka jong nga jong phi ha sla jong ka pyrthei, kaba ka don ka por kaba ka kut noh ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi ha sla jong ka pyrthei. Nangta kaba phra, to ngin ïa peit, la pynsyriem ïa ka jingim jong ngi ki briew kum ka jingïamareh thong. Phi lah ban shem ïa kata ha ka shithi ba ar Timothi ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 7 kaba 8. U Apostol Paul u ong kumne, nga la ïaleh ïa ka jingleh babha, nga la pyndep ïa ka jingïaphet, nga la ri ïa ka jingngeit. Naduh mynta ïa nga la buh ïa ka pansngiat jong ka hok, ïa kaba U Trai u nongbishar bahok un ai ïa kata ha nga ha kata ka sngi, ym tang ïa nga hynrei ïa kita baroh kiba ïeit ïa kata ka jingpynpaw. Apostol Paul hangne u pynsyriem ïa ka jingim ka jong ngi kum ka jingmareh thong kaba ka don ka por kaba ka kut noh ka dei ka jingmareh. Tang ba nga ba sngewtynnat ka jingim jong Apostol Paul, ka jingmareh thong jong ka jingim jong Apostol Paul ka dei kaba u pyndep ïa ka jingïamareh ka jong u da kaba u ong nga la ïaleh ïa ka jingleh babha, ka mut u la leh ïa kaei kaba U Blei u la buh ha ka dnok ka jong u ban leh ha sla jong ka pyrthei ha kata ka jingmareh thong jong ka jingim jong u. Ïa ka daw u ong, la buh ïa ka pansngiat ha khmat jong nga ha kaba u nongbishar bahok un sa ai ïa nga ha kata ka sngi. Bad ym tang ïa nga hynrei kita ruh kiba ïeit ïa ka jingpynpaw. Nga bad ma phi, ka jingim jong ngi ka long kum ka jingmareh thong ha sla jong ka pyrthei. Kaei kaba U Blei u buh ha ka doh jong ngi ban leh, ïa ngin pyndep lut ïa kata ha sla jong ka pyrthei. Khnang ba shuwa ba ngin leit na sla jong ka pyrthei, ngin ym babe, hynrei ngin ïoh ban ong kumba ong Apostol Paul, nga la ïaleh ïa ka jingleh babha, nga la pyndep ïa ka jingïaphet, nga la ri ïa ka jingngeit. Ri ïa ka jingngeit ka mut nga la leh ïa ka mon ka jong U Blei ha sla jong ka pyrthei, nga im katkum ka mon ka jong U Blei ha sla jong ka pyrthei. Te ka daw ka don ka pansngiat kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta kita keiñ kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei ha sla jong ka pyrthei. Te ka daw la pynsyriem ïa ka jingim jong nga jong phi kum ka jingmareh thong kaba ka don ka por kaba ka kut noh ka jingmareh bad ka don ka nong kaba ap shalyndet jong kata ka jingïamareh. To ngin ïa peit pat sa kawei pat, la pynsyriem ïa ka jingim jong nga jong phi kum ka ram lane ka lun kaba ngi shim na U Blei, kaba ngi hap ban pynphai pat sha u. Da kaba ngin pule na ka kitab u Job ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 21, hangne ka ong kumne, sngap. Bad u la ong, lyngkhuid nga la mih noh na ka kpoh jong ka kmie jong nga, bad lyngkhuid nga la leit phai pat shata. U Trai uba ai bad U Trai uba shim noh, long ba la kyrkhu ïa U Trai. U Trai uba ai bad U Trai uba shim noh. Kane ka jingim jong ngi ka long kum ka ram kaba la ai ïa ngi da U Trai. Bad U Trai u kwah ba ngin pynphai pat ïa kane ka jingim ka jong ngi sha u hi keiñ. Te ïa nga bad phi ngin pynthikna ba kumba ngi la ïoh na U Trai ïa kane ka jingim jong ngi, ngin pynphai noh sha u pat ïa kane ka jingim jong ngi. Da kaba ngi la wan na bneng, ngin leit phai pat sha bneng keiñ. Te pynthikna ba ngin leit phai sha U Trai. Don bun kiba ki wan na bneng hynrei ki leit sha dujok da kaba ki klet ïa U Trai. Ma nga ma phi ngi wan na U Trai, la ai ngi na U Trai ïa kane ka jingim. Da kaba ngi pynthikna ba kane ka jingim kaba ngi im ha sla jong ka pyrthei, ngin im na bynta U Trai, ngin aiti ka jingim jong ngi sha U Trai ïa kane ka jingim jong ngi, khnang ba ynda ngi la leit noh na sla jong ka pyrthei, ngin leit phai pat sha U Trai jong ka bneng, sha U Jisu Khrist keiñ ngin leit phai nangne shakhmat. Te shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngan pule na ka shithi ki nong Rom ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 12, ka ong kumne: Ka miet kata ka la nang dier noh, ka sngi ka la nang jan. Namar kata to ngin bret noh ïa ka jingleh jong ka jingdum, to ngin kieng noh ïa ka jingkieng atiar jong ka jingshai keiñ. Ïa ngin bret noh ïa ka jingleh jong ka jingdum nangne shakhmat, Bad to ngin kieng ïa ka jingkieng atiar da ka jingshai keiñ. Namar balei ngi hap ban bret ïa ka jingleh jong ka jingdum? Namar phi tip ne em, ka jingim ka long ka bym thikna, hynrei ka jingïap te ka long kaba thikna. Baroh ngi kwah ban im slem, hynrei ngan ong ïa phi, ngi kwah eh ban im slem hynrei ngim lah ban tip katno sngi ngi dang lah ban im, katno snem ngi dang lah ban im. Hynrei ngi la thikna peit ba ka jingïap te ha kano kano ka por ka lah ban wan ïa ka jingim jong ngi. Na ka daw ïa ngin bret ïa ka jingleh jong ka jingdum, ngin kieng ïa ka jingkieng atiar ka jingshai. Kum u Apostol Paul u ong, ïa nga ban im ka long u Khrist, ban ïap ka long ka jingmyntoi keiñ. Ïa katba ngi dang im ha sla jong ka pyrthei, ïa ngin jied ban im, ïa nga ban im ka long u Khrist. Ngin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, ka jingim kaba ïohnong u Jisu Khrist keiñ na hangne ha sla jong ka pyrthei. Ïa ngin im ka jingim kaba ïohnong u Jisu Khrist hangne ha sla jong ka pyrthei. Ka jingim kaba pynsngewbha beit tang ïa U Blei nangne shakhmat. Ynda ngi la leit noh na sla jong ka pyrthei pat, ka jingïap ka long ka jingmyntoi, ka mut ka bneng ka ap na ka bynta kiba im na ka bynta u Khrist keiñ ha sla jong ka pyrthei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, to ngin kynmaw ba ka jingim jong ngi ha sla jong ka pyrthei ka long shisha kaba lyngkot haduh katta katta. Ïa ngin bret noh ïa ka jingleh jong ka jingdum, ïa ngin kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jingshai nangne shakhmat. Ïa ngin long ki nongleh ïa ka mon ka jong U Blei ha sla jong ka pyrthei. Katba ngi dang sah ki sngi ha sla jong ka pyrthei, ngin ym im shuh ha ka jingkwah brai jong ka doh, hynrei ngin im ha ka mon ka jong U Blei keiñ. U Blei un kyrkhu ïa phi lem na ka ktien ka jong u, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen.